Au. Oh, sla bha tau. Tympew. Ei, peit ma. Nong Ri War kiba ju mlien em. Ki sa tar peit. Mut kam na wei ha wei u dieng kwai. Peit. Wow. Sa tar bha namar ki long sting bha kum ki risang kumtu. Peit u kwai. Peit mynta thiew rawon man. Man kheit ni tympew tu hajrong. Dang kiew na thie na poh. Oh, ka jynjar bha ban kiew namar ba u dang jhieh u kwai ba slap. Hap pyneh bha ki dohksah namar ba ka btuid palat. Ka jingjrong te ngi sa shim tu ar pruh ïa. Peit ki la teh nangtu, tu bali tu. Tu jan la teh tu nang mynum hap lut shisien hap baroh. Peit shisien. Ngi kheit ïa ki tympew ngi leh kumne beit. Pyni ïa phi. Ngi dkhat da ka tyrsim. Kito ki bym pat ïohi ïa ki tympew beit ki long kumno sha jaka ba ki thung ki briew beit phi lah ban ïohi ha kane ka video. Namar Hello paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi, sa shisien pat sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ka sngi nga don sha Bri. Ngi wan kheit tympew bad ngi wan ot symbai ïa ki tympew tat na kane ka Bri jong ngi. Te khlem pynslem shuh ngin sa trei noh ïa kane ka Bri, ngin sa pyni ïa phi. Namar ba shane ka jur bha ka slap phi i ka shñiuh jong nga ruh ka la jhieh. Te hooid, mynta ngi don lai ngut mynta kane ka Bri ka jong ngi. Peit katai. Tu ar ngut. Ki dang ïa bun kam tu, ki dang ïa pynmeh ïa ka ding namar syaid. Te hooid, ïa mynta ngan pyni ïa phi ka rukom ot symbai. Ot ïa ki tynrai jong kine ki dieng kwai. Oh, kine ki tympew. Shane ka Bri ka dei ka jaka ba ki thung bad kwai bad tympew kajuh ka jaka. Peit ki bun bha dieng kwai sha jrong. Kane ka video peit phi lah ban ïohi hangne ïa ka rukom kheit ruh. Peit. Ha katu ka rukom. Te mynta nga don ne ha jrong jong une u dieng kwai ne shiteng, ym dei ha jrong, dei shiteng. Ngin ïa peit ïa ithei bro kan ba dang kiew, ithei ba wan lang bad ngi ba dang kiew ban kheit ïa u tympew. Ban ot tynrai, ban ot symbai. Peit hadien jong nga phi i ba bun bha ki tympew ba itu. Tu itu ba jyrngam kine ki tympew. Peit ne syndah jong nga ruh. Look. Tu ka jhieh ka shñiuh ruh. Peit mynta thiew rawon man. Man kheit ni tympew tu hajrong. Dang kiew na thie na poh. Oh, ka jynjar bha ban kiew namar ba u dang jhieh u kwai ba slap. Peit. Jynjar bha. Btuid palat. Dieng kwai namar ba shu beit kumtu te bym don tnat ei. Namar ïa utu u tympew hangtu ngi mut ban ot symbai. Ngi hap teh shuwa hangtu namar ba utu um da skhem shuh namar ba u dei ha ka dieng ba pyut. Peit, la ïap tu ka dieng. Hap teh shuwa hangtu khnang ban ym dang ïa ot na te na jrong khnang ban ym hap lut sha shapoh. Baroh. Peit, kha ma em rukom kiew. Tangba hap pyneh bha ki dohksah namar ba ka btuid palat. Ka rukom ot ïa kine ki, rukom ot tynrai ïa une u tympew. Kam da dei than kaba eh. Hynrei ka shong kam da don than kata ka, kam da don than kata ka jingeh mo, hynrei ngi hap ban shu tip kein ban shu peit katkum ka jingibit ka jong ngi ban ot. Ngin peit katkum ka jingikhlaiñ jong u dieng, ka jong utu u tynrai, jong u dieng, jong une u tympew. Ka jingjrong te ngi sa shim tu ar pruh ei. Ka jingjrong ïa kine. Ngi shim beit ïa ki tynrai ruh kiba dang kham long samla, dang kham lung met. Ym dei kito kiba la kham ïaw. Peit tu i peit tu i bah jong ngi. Ba wan lang shane sha Bri bad ngi. Peit. Hap shisha hapoh. Ym ju lei lei kine tang ba kin ym, ynda ngi leh kumno kumno ruh tang ba ngi hap leh bha khnang ba kin ym kdiah. Namar da ki kdiah te ki la long jingïam noh kumto, ki la luhur noh. Kim long shuh kein ban thung. Peit shisha hapoh ruh peit tympew suda. Peit une. Kito ki bym pat ju ïohi ïa ki tympew peit ki long kumno sha jaka ba ki thung ki briew peit phi lah ban ïohi ha kane ka video. Namar ïoh don na phi kito kiba shu tip tang ban ïa bam, ki tip tang ban bam, kito kiba die ha ïew phi ïohi tang ïa kito. Phim ïohi pat naduh tynrai ki long kumno. Dei peit bha kane ka video peit ki long kumto. Kine te ki dei kiba ki thung ha ki dieng kwai. Ym dei kito kiba thung ha dieng. Namar ha u dieng peit ki long kumto, ha u dieng ruh phi ïohi hangne. Wow, ba tuid eh. Tuid. Tang ba peit ka jingshalak kan i jong kine peit ki la teh nangto, peit tu bali tu. Tu jan ma tyndah tu. La teh tu nang ban ym hap lut shisien hap baroh. Peit shisien, ish. Peit ne i kwai i dang rit bha ine. Une dei uba phuh dir une. Kam long hi tre ne. Ni ki bun bha ite ki tympew ha ka bri peit. Kito, kito, kito. Namar mynta ka dei la jan miet. Ngi la dep ban kheit mynne shatai, shatai, shatai namar ba ka jur palat ka slap mynne ngi la shu ïa kup da ka plastik. Hajrong dieng ruh ngi ïa teh kumto na khlieh. Ngi khlem lah ban pyni ïa phi ïa ka ba shatai shatai, hynrei mynta jan miet ka la kham rang, ka la ailad ka bneng kumne, nga la ïoh ban pyni ïa phi. Oh. Bun na pdeng jong phi kiba shu tip bad ïohi tang ïa ka dur jong u tympew ma. Dei ha kane ka video peit phi lah ban ïohi hangne ïa ka rukom kheit ruh. Peit. Ha kato ka rukom. Dei kat da ka tyrsim hi. Rukom kheit naduh na bri, naduh na jaka pynmih beit ïa u tynrai ïa une u tympew. Phi ïohi ha kane ka video full. Sa peit beit nai skip. Bunsien phi shu ïoh mad, phi shu ïoh bam, phi shu ïohi ha dukan ha ïew, dukan waidong ki tympew phi ïoh bam hi ruh. Hynrei ïa ka rukom thung bad pynmih sha bri kam dei kaba suk ïa ki nongpynmih. Peit. Hap kiew hadien kumto. Khamtam hadien kwai lei. Long ba btuid mynta lei por lyiur. Kam long kaba suk mo. Nongrep te. Da die rem palat ruh sha. Sha long sha ong kumno kumno mo. Da die tad palat ruh sha khñiot palat ïa nongrep ka long ba khñiot beiñ ñion beiñ. Hynrei peit. Kam long kaba suk, it is not easy. Te ngi hap burom bha ïa ki nongrep ma. Namar peit kam dei kaba suk. Ka long kaba jynjar. Naduh rukom sumar. Naduh por kheit, por sumar, por lum ïa kine. Au. Kiew noh tu mynta. Nau ni. Thep tu pala byrni phi. Kheit nangtu shi diap ar diap thep pala byrni. Peit kine kiba ju kheit tympew barabor te ka tyrsim ki hap ban jrong, ym dei kum ngi peit. Lyngkot kumne. Peit ine tyrsim. Wow. Ju bit wa, ju tough wa tyrsim peit. Sha shi it na ngap ruh kut tad ine te. Namar ki pynjrong katu ka rukom ka dei ka da don ka jingmut ba kam dei ba ki pynjrong khnang kumto. Namar ka da don ka jingmut khnang ba kin kham suk ban kheit ïa u tympew. Ap ngan sa pyni tyrsim ïa utai u gai wei. Long kumno. Namar ka kham suk ban khat ïa u tympew wei. Ngi hap da khem eh, hynrei kine te shisien dei ptak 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 ada kut noh. Tymto. Hato pynjrong tyrsim hi. Peit tyrsim kine kiba ju kheit tympew peit ka long kumto. Ka jrong ba peit ka ïong ruh namar ba namar u don ka long kumno. U don ka rong mo une. Long ka sia kumto kum ka sia, sia rong shñiuh ki sia khulom kumto. U mih bha ka sia kumto kaba rong ïong. Ka neh bha ki tyrsim. Dei ma ngi bym jrong tyrsim te u dkhat ka jynjar bha long snai bha. Kine dei ka suk bha namar ba ki lah pynjrong ki ju kheit barabor. Dkhat ma nga bym don tyrsim de. Kham jynjar. Shisien ba la kheit tympew em lah ban buhrieh ïa ka dak namar kane ka tyrsim kan sa ïong beit nangne. Ma nga peit. Ngam lah ban buhrieh ïa ka dak ngan ong ba la dep kheit. Em ngam pat dep kheit beit. Dang khuid bha. Kita ba la dep kheit te la ïong bha tang ne. Duh mynne shu ïaid shitu shitu. Wa slap shu shong sa ding. Ong kumba nga ong ïa phi naduh nyngkong ba ngi ot tynrai syndon ngi kheit syndon kumne. Shisien ba la ot tynrai ngi hap ban kheit ruh ïa ki sla kumne. Peit ka la dap katto. Trai une u la. La bun hi une. Don hi 10 tap ïa i. Shane sha ngi khot shi tap, shi tap kumto kan shi song kumto. Ka don hynriew khongpong. Hynriew khongpong nai pa. Ka don hynriew khongpong shi tap. Te shi khongpong ka don 24 tylli ki buh 24 diap. 24 diap. Shi khongpong. Hynriew khongpong pat sa multiply ma phi hynriew bad 24. Peit na jrong dieng ngi ot kyllum mei kumto, ynda la poi hapoh pat ngin sa kham jied bha kan ïa uei uba kham itynnad ba kham i bang bha ban thung uei kham i khlaiñ ma. Te ngin sa jied shuwa mynta. Peit to ki ot to tynrai. Amon ïoh thung ïa kine. Ka jingjrong katno jingjrong. Arphew. Ka jingjrong te kam da donkam than ngi hap ban peit katkum ka jingikhlaiñ hi ïa ki tynrai jong kine ki jingthung. Peit mynta kine ki la don lypa ki thied. Oh. Ki la don lypa ki thied kiba la bat lypa napoh dieng. Peit ngi la, oh, ïuh soi. Peit ngi la kheit ïa ki sla katto katne kiba la kham ïaw kham ïaw nane. Nang ban ïoh buh hangto ban ïoh die. To haruh peit. La jied. Kam da donkam than ba ngin buh than ki sla shibun shibun hangne. Namar kine ki la khlaiñ lypa te. La don lypa kito ba la kham lung, ba dang lung. Peit. Kato ka, kane ka dei khaiti kane. Te ito i pa jong nga mynta i dang shna ïa kane ka khaiti ban ïoh song ïa u tynrai jong u tympew shibit. Namar ba slap palat nga khlem ïoh wan ring naduh mynne. Nga dang bun kam tar shitu shitu ban lum ïa ki tynrai jong ki tympew. Te hynrei phi i mynta peit ba ki thaiñ ha kane ka rukom. Kin sa siang ba ka sla shi. Shna malu mala de ne. Tang ba kin ym kdiah kito ki symbai kin ym long ñion met ma. Ke wan na soi. To hapoh. Oi ta. Ei, peit ma. Nong Ri War kiba la ju mlien em. Ki sa tar peit. Mut kam na uwei ha uwei u dieng kwai. Peit. Wow. Simple ba isuk bha ban leh ma ngi pa siew ïoh hap ban shapoh. Ka jam. Ba ju leh kai bad ki nong Ri War wa. Sa tar bha namar ki long sting bha kum ki risang kumto. Peit u kwai naduh nangto shito. Jingjrong. Tang ba ki long ka idea mo ki pynkhih sha kumto, shadien shakhmat kumto. Khnang ban kham suk mo, ban kam. Oh, it is not easy, bro. Peit bha mo rukom kiew ma, i bang bha. Mynne por ba slap te la long ki kris kum ki Superman mynne. Tang ba khlop ngi khlem ïa ban ring video namar ba ka slap palat nga khlem lah da leh jubor ruh da leh da ring da kwah ring palat ruh ym long namar sa duh man ka kamera. Peit rukom kiew. Yo, pyneh peit. Tuid palat namar ba dang jih ki dieng, ki une u dieng kwai. Wow. Pengan kini ya phi. Ïam ki thied suda. Don ki mat kumto shisha lyngkhot kumto tok, ami ki mat kumto tok, la ami thied, nangto tok, la ami thied. Namar ba mynta ma kine ki dieng kwai leh u bun bha u thied namar u bat skhem bha peit. Ïam. Kito ki bym pat ïohi ïa ka jinglong ka tynrai ne naduh tynrai jong u Tympew mo. Bunsien phi ïohi phi ju ïoh hi ruh ban bam. Kito ki ba la die ha dukan kito kum ki wa die waidong. Hynrei peit naduh na bri ba ki rukom thung peit ka long kumne. Peit shu stay ter. Peit ma, peit u dem kumto. U mih bha ki thied une, u bun bha ki thied peit. Ha u dieng kwai une. Aman sa pyni ïa phi sa ha u dieng. Ba thung ha u dieng, une te dei ba thung ha u dieng kwai. Peit kane ka la duna bha ka rukom ai sboh na poh. Poh tynrai peit. Tang ba ngin sa buh sboh biang tu. Ka la put lut pyrlyiur tu ma. Peit ter ma. Peit. Te bym pat ïohi te ki la ïohi haduh, ki la ïohi bha kane ka video jong nga tharai. Ka long ka jingmyntoi ïa ki. Dei kiba la ju thung kiba ju ïohi te kiba don bri kiba ju thung te kiba dei na Ri War te kiba ju leit bri ki ithuh bha. Ki tip kham bha hi ruh. Kumno te sa ai idea lang ïa ngi ruh ïa nga. Peit une u dei ha dieng tang ba une u dei u dieng sohphan. La ïap ma. La ot tynrai nangtei na jrong. Mynne la ïohi ha kato ka video ruh. Peit u long kumne. Une te u sboh bha hapoh namar ba ka la put. Peit ki thied, nga ong ïa phi u bun bha une u thied. Te mynta ngi la dep ban ot ïa kine ki tynrai jong ki tympew. Peit. Tu. La dap da ki spah tynrai hi, tynrai kine. Baroh. Ngi ruh ngi khlem ñiew ngi la shu ïa ot ïa kumto. Peit ngi la siang ne. Ta ka sla kumto kumba phi i mynne. Ong ïa phi peit. Tu high tea. Asna. Na kaei ka daw ki siang ïa kane, na ka daw ba long kumne. Na ka daw ki shna ïa kane ka high tea khnang ba da ngi la teh shibit la song ïa kine ki tynrai tympew. Kin long beit beit kumto, beit sak, kin ym khih shano shano, kin ym thut, kin ym kdiah kine ki met jong une. Kin ym kdiah ei ei, kin ym ktah, kin ym khih ei ei ne. Te la thep ne hapoh. La song beit sbak sbak beit. La teh shibit. Na kata ka daw ki sa shna khnang da ka khaiti. Un ym kdiah shen namar une u long jemmet. Kine ki long beit thik kum u sla phan, kum u phan kumto. Phan ba par hapoh khyndew kito. Phan thiang, phan karo kito. Na kata ka daw ki sa shna da kane ka khaiti. Paralok, tang kane hi ka video ngin pynkut noh, sngewbha ban share, ban like, ban subscribe. Ngan sa wanrah ki video ba kham best. Te sa ka ban leit thung ïa utei u tynrai jong utei ki tympew. Te sngewbha ban subscribe, phin ym miss, phin ïoh peit nyngkong nyngkong, sngewbha ban ïa share, ban ïa like, ïa comment ruh thar thar. Hato phi ïa sngewtynnat ne kumno? Te phi ïa khot kyrteng kumno ïa utei u tympew? Ktien jong ngi te ngi khot da ka lakor, ktien shnong jong ngi. Peit ki bun bha ki dieng kwai kane. Kane ka bri kwai. Ki thung ryngkat bad ki tympew bad u sohmynrit. Sohmynrit u dei utu. Tung tu sohmynrit tung te hajan ine. Where this?